Por khnang ban ïa wan bad ngi hangne hapoh office na ka bynta ban leit ïa plie ïa kawei ka surok ha Majai, surok jong ka export ha Majai bad ka parking. To, na ka liang jong nga kum u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, nga sngew ban pynpaw ïa ka jingkmen bakhraw ïa kaba mynta ka sngi nga ïoh ban hiar hangne hapoh Sohra, khamtam ban ïoh ban rung hangne hapoh office jong ka Hima Sohra, ryngkat ban ïashem ïa i Paiem Rangbah, Paiem Freeman Syiem, nangta i Secretary jong ka Hima, ki Myntri kiba ïadon lang bad ki Executive Member. Te na ka liang jong nga kum u CEM, nga sngewkmen ba ngan ïoh ïa ka lad ban ïakynduh ïa ki bad ïa mir jingmut shibun ïa kiei kiei khamtam haba ïadei bad ka synshar khadar hapoh jong kane ka Hima. Bad kumjuh shuwa ba ngan mih na kane ka office treikam jong i Paiem, nga sngew ban ai ka jingkitbok kitwiang kyrkhu kyrdoh ïa ka Hima hi baroh kawei, ïa ki khun ki hajar, khamtam hapoh ka jingïalam jong u Syiem bad ki Myntri bad ki bakhraw kiba don hapoh jong kane ka Hima, kin nang lah ban pynïaid beit ïaid ryntih ïa ka synshar khadar hapoh jong kane ka Hima. Khublei shibun. Mynta ka sngi 18 tarik u Kyllalyngkot 2024, u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, i Bah Pynïaid Sing Syiem, ryngkat u Syiem bad ki Myntri ka Hima Sohra, ki la hiar sha Majai ban plie ïa ka surok bad ïa ka jaka pynïeng kali jong ki trok kit mawshun ban pynkit sha Bangladesh. Plie noh ïa kane ka surok ba ngi dang dep shna thymmai mynta ban pynïaid noh ïa ka kali parking nangne. Te kyrpad ïa u CEM ban sngewbha ban. Shuwa ba ngan khap ïa une u ribbon kum ka dak ka jingplie paidbah ïa kane ka lynti ïaid kali kaba 1 kilometer tam, kaba hap hapoh ka Hima Sohra, ïa kaba kane ka surok kan ïalam sha ka jaka parking kaba la buh, ba la pynbeit da ka Hima Sohra na ka bynta kine ki kali kit mawshun baroh kiba ïaid lyngba jong kane ka surok shapoh Bangladesh. Te hangne ka sngi nga sngew ban pynpaw ïa ka jingai khublei kaba kyrpang na ka liang jong ngi kum ka Khasi Hills Autonomous District Council ïa ka jingtrei shitom bad ka jinglah jong i Paiem bad ka Hima Sohra bad ka jingsngewkhia ka jong ki ban don ïa kane ka parking kaba heh, ban weng lut shisyndon ïa ka jingwit kiba ïakynduh ha kaba ïadei bad ka khaïi ka khabar shapoh Bangladesh. Come, officer. One, two, three. Ka por u don uni u maw sah kynmaw uba la tei na bynta ka jingplie kane ka surok, te ryngkat bad i Paiem bad baroh kiba ïadon lang, te ngin plie sa uni u maw. Hangne ngin shim ka bai parking nangne, tai ka ïing tai. Te kine ki line la pynbiang lypa na ka bynta ba kin ïeng ki trok, la la ki jong ki line la ai jingthoh ïa ki ruh kin ïeng beit. Khnang kan ym don shuh kano kano jingïaknieh ïa ka line. Kin ïaid beit katkum ka pali ba ki dei ban ïaid. Ïa ka ban ïoh ban plie sa ïa kane ka parking paidbah ïa ki trok ban kit ïa ki mawshun ban export sha Bangladesh, kaba la pynkhreh na ka liang ka Hima Sohra hapoh jingïalam jong i Paiem Freeman Syiem ryngkat i Secretary bad ki Myntri bakhraw baroh na ka bynta ka bit ka biang jong ki nongkhaïi kiba ju ïakhaïi khabar shane shapoh Bangladesh na bynta ka jingdonkam ka jong ki. Te nga ai khublei sa shisien ïa jingtrei shitom jong ka Hima, kumjuh jong i Paiem bad baroh kiba ïadon bynta, kumjuh kiwei pat ki Hima kiba ïadon lang ha kane ka por, na ka Hima Sohbar, nangta Wahlong bad kiwei kiwei kiba marjan, kiba ïa ai ka jingtrei lang ha kane ka kynti mynta. Kumjuh ngi ai khublei ka jingdon lang i in charge jong ka BSF Bholaganj, nangta na ka custom bad kumjuh na i police, na i in charge jong kane ka area shane, na ka police department. Kumjuh ïa ki longkmie baroh kiba don lang, kumjuh ïa kiba ïa wan sha kane ka por. Te ngan khap ïa une u ribbon kum ka dak ka jingplie ïa kane ka parking kaba la pynkhreh da ka hima. Wei, ar, lai. Kane ka pyrda jong une u maw sah kynmaw kum ka dak ban plie kane ka parking ha kane ka sngi. Hadien ba la dep ban plie ïa kine, la pynlong ïa ka jingïalang lyngkot ha katei kajuh hi ka jaka, ha kaba la wan ban ïashim bynta lang u Syiem ka Hima Sohra, Freeman Singh Syiem, u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, i Bah Pynïaid Sing Syiem, nangta i Bah V V Rymmai, iba long u Secretary ka Hima Sohra, i Bah Jerop Sing Nongkhlaw, iba long u President ka Meghalaya Limestone, Border Stone and Coal Miner cum Exporter Forum, i Bah Request Synrem, iba long u Secretary jong ka Coal Coordination Committee, i Bah Ores Syiem Twa, iba long u President ka Elaka Sohbar Exporter Association, i Bah Stad Marbaniang, iba long u Sordar barim ka Majai Hima Sohra, i Bah P K Riatam, iba long u Executive Member ka Hima Sohra, bad kiwei kiwei kum ka Police Department, nangta in charge jong ka BSF Majai Bholaganj Station, nangta jong ka Custom, bad kiwei kiwei. Ha katei ka jingïalang, ha ka jingai jingkren na i Bah V V Rymmai, iba long u Secretary ka Hima Sohra, i la ong ba balei ka Hima Sohra ka la shimti ban pynïaid hi noh ïa ka kad khaïi ha Majai, ka dei namar ba hadien ba ki la ïoh ïa shibun ki report kiba kynrum kynram ha katei ka kad khaïi. Kumta khnang ban wanrah ïa ka kad khaïi mawshun kaba ïaid beit ïaid ryntih, ka ophis u Syiem ka Hima Sohra ka la shimti ban pynïaid hi noh na bynta ka bit ka biang bad ka jingïaid beit ïaid ryntih, ban long ka lad ai kam ai jam ban pynmyntoi ïa ki khun ki hajar ka Hima Sohra. Kata hadien ba ka MCCL ka la sdang ban khyllem noh. Ban tip kham bniah, to ngin shah shkor ïa ka jingkren ka jong i. Hangne ngi don ka Meghalaya State Limestone and Border Stone and Coal Mining Exporter Forum. Ngi don hangne ïa ka Coordination Committee, Association kaba pynïaid, kaba peit ïa ka ïaid beit ïaid ryntih jong kane ka kam export ki por mynshuwa bad mynta ruh ki kular ban ïatreilang bad ngi. Kumjuh ruh nga pdiang sngewbha ïa ka Sohbar, ka Hima Sohbar Exporter Association, i President iba don lang hangne bad ngi. Nga dang sngewduh jingkyrmen namar ma nga phone hangne ka sngi don sha Bangladesh, hynrei don mynta bad ngi, ka nang pynkmen shuh shuh ïa ngi mynta ka sngi. Shisnem ba la, ha kane snem 2022 ka la don tang ka jingkyndom ka jingkyndam. Ngan ïathuh ïa phi katkum ka record kaba ngi ïoh. Ha ka 365 sngi ha ka shisnem, mynta u snem ba la dep ngi ïaid tang 180 sngi. Ka mut tang 6 bnai. Hynrei na ka bynta ki nongtrei, ki tulop jong ki driver ba phi buh, ki manager bad kumta ter ter, phi hap siew baroh 12 bnai. Bad ka long shisha ka jingduh kaba khraw. Te ban wanrah pat ïa kane ka jingïaid beit ïaid ryntih. Namar ngi la shong meeting da ki bun bun sien hangtei. Ki poi bun bun ki jingujor hapoh office u Syiem. Hynrei lada ym don ka jingïaid beit ïaid ryntih wei hadien wei pat, ngim lah ban shim. Namar lada ka hima ka shim hapdeng ka jingkyndom kyndam, hapdeng ka jingbym ïaid beit ïaid ryntih, kan shu shah kynnoh. Kum ma ngi ïohi ki lad pathai khubor ba la dep, shah kynnoh ïa ki hima ha ki bun rukom. Wat la katta ngim don kano kano ka jingsngew. Hynrei jait ba la shah tohkit ïa ki hima ba ka dei ba pynïaid ma ka ba mih huri hura, ngi shu ai tang iwei i legal notice ïa kito nongkynnoh ba kin sngewthuh ba ka hima ka khlem don bynta ei ei ha kaba pynïaid ïa ki export ha kine ki por ba la dep. Te hynrei hadien ba la ïa ka jingïaid lynti jong ka por ba ki sngewthuh ïa bakla, ki phone sha ka hima ba kin don ka jingsngewthuh jingmut ban ïa pynbeit. Te na ka liang ka hima lei kam ju don kano kano jingbat nud ïa ka jingbakla jong no jong no. Ngin wan da ka ban pynbeit da ka lynti kaba shong nia bad kaba shong aiñ. Te mynta da kane ka jingïakynduh lang kumne hangne, ngi ïoh ïa kane ka sngi lyngba ka rai jong ka jingïalang kaba la long ha 15 tarik mynta u bnai 2024. Ha kaba ha kato ka jingïalang la don lang jan baroh ki miners, ki exporter, nangta la mih kban lang da naduh ki Land Custom Station Superintendent, i DMR, in charge jong ka forest, in charge jong kane ka transport, ban ïa shim ïa ka rai ba da haba ka hima kan pynïaid kin ïa snoh ki line. Bad ka rukom pynïaid ka long kumne. Baroh ki miners ngi ai la ka jong ka jong ka list. Ki exporter ngi ai la ka jong ka jong ka list. Ha u line ïa u ba phi dei ban ïeng. Sngewbha ban bud ïa kata. Bad ka don ruh ka jingïakut bad u transport in charge ha kato ka sngi ba ki kali kiba poi hangtei ki dei ban pyni ba ki don ka parking slip na ka office jong u Syiem. Ki bym don kata parking slip kin ym treh ban thew. Ba lada ka transport kam treh ban thew, kaba mut thikna ba u tumar jong phi un ym poi sha Bangladesh. Na kata ka daw ngi kyrmen ai ki jingtreilang, bud beit ïa ki rule ki kyndon kiba ka hima ka buh, khnang ban ym don kiba leh tam. Namar phi ha ka kam khaïi, ha ka kam business, u briew kan nang ïoh kata u nang kwah. Bad don kiba leh tuh, bad don kiba shu thaw dur thaw dar tang kumno ban ïoh, leh mon lane ban ïoh ïaid ka mon la jong. Bad kum kita lehse lada kim ïoh pynïaid kin thaw jingkulmar. Hynrei haba ngi ïatylli kumne, lehse ki nongthaw jingkulmar ruh kin ym nud shuh. Kaba ar nga sngew ban kyrpad ka police department kaba don hangne, police check post hangne Majai. Namar bun bun kali kiba ïaid overtake, kiba ïaid outlaw, kim burom shuh rukom pynïaid. Hynrei da poi hangtei ki leh kumno, ki shu fine, ki pynlait. Bad kato ka long ka rai dei kaba siew ka fine la ïoh ïaid sha Bangladesh. Nga kyrpad na kata ka daw mynta ka sngi, ba na ka liang police department lada ka hima ka ai FIR ïa kano kano kali kaba ïaid tam, nga kyrpad bad ngi ong ba ngin ym shah ruh ba phin fine. Hynrei ïa kato ka FIR lane ka kum ka jingujor ngi ai, phin forward beit shapoh ka court. Phin forward beit ïa kato shapoh ka court khnang ba u trai kali ban ïoh pat ïa kato kali un hap siew jumma kaba ym duna ïa ka 75,000. Bad da ka lynti, da kata ka lynti lehse kan pyntieng ïa kito kiba ïaid beaiñ. Kata ka dei ka rukom pyrkhat kaba ka hima ka la shim khia, ka la shong pyrkhat kumno ban teh lakam ïa kane ka jingkynrum kyndam hangtei. Bad lada ngi leh ïa kata ruh, lada phi baroh phim ïa mynjur lang, ngin ym poi shano shano. Hynrei haba ma phi phi ïa mynjur lang, kaba mut haba ngin pyntreikam ka suk. Bad ito ba leh tam ruh phi ai jingtip, ai report beit sha office jong u Syiem, u Syiem un sa leh ïa kaba donkam. Te dei na kata ka daw ba ngi sa khot kyrpang ïa kane ka meeting ruh, ngi khot kyrpang ïa kane ka jingïalang ban plie ïa ka surok, ban plie mawnongrim ïa kane ka parking, ba kan sah jingkynmaw ba baroh phin tip. Ym dei ba ngi pynïaid lamo, ym dei ba ngi pynïaid da ka bor la jong. Wat la u Syiem u don ka bor, hynrei u shem ïa ka jingmynjur lang iwei hadien iwei pat kiba tyllun ïa kane ka kam. Lada khlem ka jingtiplem jong phi, kan long shisha ka jingeh ban pynïaid. Kan nang mih ki sngi, kan nang duna duna, kan nang mih ki kynrum kynram hangne hangtai kiba ngi hap ban pynbeit. Kumjuh ruh ba hadien ki komiti bapher bapher ngi la form hangne namar ka export, dei ngi la pyrshang. Ngi la sdang naduh ka Majai Exporter Association, kumto la wan ka local Majai, kumto la wan sa na ka liang ka JAC. Ter ter kumta ngi la form sa ka komiti kato kaba ïa ka coordination committee ka ma ka la. Ka Joint Action Committee ma kato. Nangta ngi la form sa coordination committee ban pynïaid, ngi shem ba bun ki jingduna. Te na ka liang ka hima ka la ibit, ka la sngewdei ïa ka ban buh da ka parking. Ngi da kmen shikatdei ïa kane ka jingleh jong ngi. Paiem bad ka dorbar ka jong ngi ba baroh kali kin ïaid beit ïa ryntih nangne. Bad ha kajuh ka por ïa kaba ka surok ka jong ngi kan long kaba thylli, ba kan ym ktah ïano ïano kiba ïaid ba wan na kane ka lynti. Namar da kaba jingdon ka parking nga ngeit skhem ba ki surok, ka surok naduh na shatai haduh hangne kan ym don shuh ka jingwit, bad na shatur ym don shuh ka jingwit, namar ba ki kali ki la mih nangne ki la poi direct sha Bangladesh. Bad namar kam don jingpynwit shuh ïano ïano. Te dei halor ka nongrim, ai ka na ka liang ka Miners Forum ngi ai ka, ba ki leh na ka liang ki miners baroh khoit, ai ka Jingkhublei ïa phi Pa'im, ngi nang kitbok kitrwiang ba phi lah ban pynïaid bha ïa kane. Bad kumjuh na ka liang jong ngi ki exporter baroh ngi dei ban aiti ai kñiat ïa kane. Kaei ka jingpynïaid ngin sngap beit katkum ka jingpynïaid jong ka hima kaba pynïaid hangne. Na ka bynta ban mih ki kali nangne bad kumjuh na ka liang ki exporter ki dei ban sngewthuh ban ym block ïa ka lynti shakhmat. Ha ka jingai jingkren na i Bah Ores Imtwa, iba long President ka Elaka Sohbar Exporter Association, i la ong ba ka Majai kam dei kaba dang mynta ba ki khaïi mawshun, hynrei ka la dei ka kad khaïi kaba la rim bha naduh ka por ki sorkar phareng. Bad khyndiat nga kwah ban pashat shadien. Nga kwah ban pashat shadien khyndiat namar ka Majai, ngan batai ïa phi, ka Majai ka dei kawei ka kad khaïi kaba la rim tam naduh ki por sorkar phareng. Phi dei ban sngewthuh, ka don la ka jong ka history. Ym dei ba ngi sngew lyngngoh, ba ngi sngew phylla ba ka na lehse ka nang dei kaba mynta ba ngi khaïi mawshun, kam dei. Ka dei naduh ka por sorkar phareng. Wan u dewïong naduh na Mawmluh, naduh na Laitryngew ki ïaid da ka ropeway bad ka thie ka main football kaba don hangtei pyrshah skul Majai kam dei ka main football. Ka dei ka jaka dumping ïa u dewïong uba wan nangtei na Ri Lum Khasi. Nangto ki sa leit da kita ki toy train ba ki ong, ki kit lyngba shapoh Sylhet mo. Kam dei ka LCS kaba dang thymmai. Ngi sngewthuh bakla. Kam dei kaba dang thymmai. Lehse kine kiba dang wan khaïi thymmai na kane ka LCS Majai ki sngew lyngngoh. Kam dei kaba dang thymmai. Bad ka dei kaba naduh i myrad i parad jong ngi hyndai hynthai. Ki la ïohi lut ïa kiei kiei, nga la ïohsngew ïa ki khana. Bad ka sabut ka sakhi satar ka dang don haduh mynta. Ka dang don ki pillar, ka dang don ki post jong ka ropeway. Te khnang ban pynjanai ïa kane ka kam bad pynkhylli biang ïa kane ka khaïi ka pateng, ka la wan ter ter kumta ki snem 92, 93, 94, suki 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 ka la sdang ki jingïakhaïi. La ïaid lyngba da kaba shu trei lump sum kumto, khlem don kita ki mining, khlem don kita ki BG, khlem don kino kino ki association. Suki suki ka la tyllun na ka por sha ka por, na ki snem sha ki snem, ka la sa mih kata ka association hapoh Majai. La sdang ban ithuh katto katne, la sdang ban im khaw im ja na kane ka kam. Kumta ter ter, suki pa suki, hadien sa mih kata ka adong na ka government ba uwei pa uwei uba trei bad tih ïa ka mar poh khyndew ki dei ban apply ka mining. Te kumta la sdang ban pur ki khana ban ïa apply ka mining. Hadien ba la apply ka mining, suki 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 suki, la sdang bun kita ki mining. La sdang bun kiba shemphang biang ïa kane ka kam khaïi mawshun. Ym u dewïong. Hynrei ban pyntyllun ïa ka kam ka mining ka dei tang ka jingbakla jong ki nongbuh ïa kato ka Mining Act. Ba ka sa poi ban shah khang khyrdep noh ïa kita ki minor mining. Namar balei? Ba ki Mining Act policy lehse ki don hangne hangtai ki jingbakla. Ki don hangne hangtai ki jingbakla. La shah khylliap noh ha ka High Court. Kumta la ïa sait ba la ïa tied jingkhang ban poi sha Supreme Court ban ïoh ïa kata ka bank guarantee lane ban ïoh ïa kata ka stay ba ngin ïoh ban ïa khaïi pateng, ba ngin im khaw im ja biang na kane ka kad khaïi. Da kaba burom ïa ka Supreme Court nga ai ka jingkhublei ba ka la pdiang ïa ka jingkyrpad na ki liang ki nongïalam kiba shakhmat ban leit ban tied jingkhang hangtei. Te kumta nga kyrpad ruh, wat hapdeng ki jingeh, wat hapdeng ki slap, wat hapdeng ki jingshit, wat hapdeng ki jingtyngkhuh, ba ngi ur ngi hap ban khie ban ïeng na ka por sha ka por, ban kyrshan ïa la ka jong ka ïing ka sem, ban kyrshan ïa la ki nongshong shnong, ban kyrshan ïa ki paidbah baroh khoit kiba im khaw im ja ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Namar ka shnong ka dei tang ka border area, kam dei hapoh pdeng sor. Lada ngim lah ban trei kane ka kam, kan sa jia aïu kane ka thaiñ border ka jong ngi? Kin sa kylla ki khynnah lute, kin sa kylla ki nongpynïap briew, kin sa mih kino kino ki jingsniew kiba bun. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba kine ki riew rangbah baroh khoit kiba don hangne kin sngap bad kin puson. Bad kin don kata ka jingsngew hapoh mynsiem ba uwei pa uwei u nongshong shnong jong kane ka thaiñ Sub Divisional Sohra mynta ki la sdang ban im khaw im ja, ban pyndap pynbiang ïa la ka jong ki khun kti lyngba kane ka kam export. Bad nga sngewnguh ruh ïa ka office jong ka Hima Syiem Sohra kaba la ailad ban plie biang ïa kane ka parking khnang ba ka jingtrei jingtah kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih khlem kano kano ka jingthut, khlem kano kano ka jingsngewwit uwei ïa uwei. Ha ka jingai jingkren pat na i Bah Pynïaid Sing Syiem, iba long u CEM ka KHADC, i la kyntu ïa ka Hima Sohra bad ki ilaka ba kim dei ban ai syrnot ne NOC kulmar, hynrei hashwa ba kin ai syrnot, khamtam ïa ki bar jylla, ki dei ban da pyrkhat sani bha. Nangta i la ong ruh ba na ka liang ka jong i bad ka council in ai ka jingïatreilang bad ka Hima Sohra 100 na ka 100. Bad namar ka jingdon tang kawei ka gate, lehse ka export point ka dei ka daw ba ban pynduna ïa ka khaïi ka pateng ha kane ka jaka. Kumta i la ong ba na ka liang ka jong ki, halor jong kitei ki mat, in sa rah wat shaduh u Chief Minister ban ïakren lem ïa kitei ki jingeh sha ka sorkar India na bynta ka jingïaid beit ïaid ryntih ka kad khaïi ha Majai. Ban tip ïa ka nongrim khnang ba kan ym ktah ïa ka kam khaïi ïa ki paradoh parasnam ka jong ngi, ïa kaba ngin ïoh ïa ka lad ban kamai na kane ka jaka. Na ka liang jong ngi ngin ai ka jingïatreilang 100 na ka 100. Bad kaei kaba la pynpaw da ki riew rangbah kiba la kren hashwa, ka jingdon tang kawei ka gate, lehse ka export point, kane ruh kawei ka daw ba kaba pynduna lehse ka khaïi ha kine ki por kiba mynta, ïa kaba ki la bun ki nongkhaïi ba la wan hiar shane. Lada ka long na kine ki hima bapher bapher, lada ka long na kiwei pat ki jaka. Hynrei na ka liang jong ngi nga sngew ban ong ba ngan rah ïa kane ka khubor wat sha u Chief Minister ban ïakren lem ïa kane ka jingeh bad ka sorkar India. Kumjuh ruh namar ban ïaid beit ïaid ryntih ha kine ki jaka, namar ka safety bad security jong ki miners, ki exporters, ki drivers, helpers baroh. Nga ïakren lang bad u Deputy Chief Minister ba dei peit ïa ka Home Police ba kin ai ka jingïatreilang bad ka Hima Sohra na ka bynta kane ka jingpynbeit ba thymmai. Kumjuh ruh na ka liang jong ngi, nga kyntu ba ngin don kata ka jingïadei ka jingïatreikam kaba jan, khnang ba kino kino ki jingeh kin ym mih shuh nangne shakhmat. Bad nga sngewkwah ruh ban kyntu ïa baroh ki miners, exporters, khamtam kiba long ki paradoh parasnam ki jong ngi, ba phin nang ïa kamai hok ïa la ka jong ka kam, nang trei hok, ba phin nang kiew ha ka khaïi ka khabar. Kumjuh ruh kum ban shu pynkynmaw, ki don ki kyntien kiba ong ki riew tymmen, wat nym kwah lut, ïoh phi duh lut. Namar kata ruh ka dei kawei kaba ngi hap ban kynmaw. Teng teng ha jinglong briew ngi kwah ïa kaba ngim lah ban kot, hynrei kane kan ïalam sha kaban bakla lane ban mynsaw. Namar kata ka daw katba ngi dang ïoh lad, ngin pdiang lyngba ine i umpohliew iba jaw khyndiat, lehse ban pyndap ïa ka jingdonkam jong ngi ban ïa kaba wan da ka umsaw ka umbah, kaba tang shi sngi ar sngi kan duh noh.